play pi baro shka thup khubor jangi kedan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta ka singi kilong. Ka India ka de ban pendan kam ya ka bor jo ki samla ong menteri rangba ukon rat ke sangma. Penlong kari boy Catholic Youth Shillong unit da ka jing ais nam ngobha ban ken mau ya ka jing sha shitom bat sha yap jong ujisu. Penlong mock drill halor ka jing ja khe jumai ka District Disaster Management Authority bat Kerpat utrai nong penyat ya ka siat kenam tho tim nebuki ban penjalan syu-syu ya ka porban sil ya ka jing pentemai license. Bermentang ini apaish ki Khubor ki bakham banya. Menteri rangba ka Meghalaya ukon rat ke sangma menta kasngi uloong ba ke India ka de ban pendon kamlut ya ka bor ka sor jong ki samla. Habakran ha ka jing rakhe annual college day ba South Polai jong ka Loyola Academy ha Hyderabad menteri rangba uloong country. And we concluded that the greatest challenge for this country is also the youth of this country. And the reason why the strength and the challenge is the same is because it all depends on how we shape the youth. It all depends on how we channelize the youth. It all depends on how we mold the energy of the youth, and if we do it in the right way, then the youth will be our greatest strength. And if we are not able to do it in the right way, it will be the greatest challenge for us. Our youth is our greatest constructive force, and if put in the wrong channel, it is the greatest destructive force also. And that is the reason why I always believe that as a political leader, we must always communicate with the youth. We must always tell them that how important it is for this nation to be successful in the coming years. Kumshi benta ban penken mau ya ki para samla ya ka jing sha shitom ba jing sha yap jong jisu menta ka sngi ka seng samla ri boy Catholic Youth Shillong unit kala penlong ya ka jing ais nam ngobha harangkat ka jing trelang ka Meghalaya AIDS Control Society. Ya ka ni ka jing ais nam ngobha la penlong hadon Bosco Youth Center lat umkra Shillong. Hakani ka sngi lawan bon ki samla kan thei bat shenrang ban ais nam ngobha reina pedeng kini ki babon tang arpo nyongut kitaru tang ki shenrang ki basha jil ban ais nam. Habakran barkadon Bosco Media Network i Dr. Ibanala Nongkendri i badai pet ya ka Regional Blood Bank Pasture Institute la Mali Shillong i layathu. Ke ga ba bahatan bak le naman ba ba fi ai gas nam la kan yarap ki ba ki papang bashtam hospital mo ki badan kam ki ga gas nam. Dada ka jing ai ga ni ka blood donation kaya ini ka blood bank sibun makaba ni na ban pinjay ka stock blood bank. Naman long naging akan replacement dengan ka blood bank ka laban na baros na mo dai ka jingdan to country blood donors kaya ini ka blood bank mangin akan kandak dekat Islam na kapor mangila banyarap ka kuno kapor wi ki ba dan hapo hospital. Ka District Disaster Management Authority harangkat ka jinga trelang bat ka office jong block development officer umsning CNRD block lembat ka State Disaster Management Authority menta ka sngi ka pratarik uyayong arhajar arpoar kila penlong da ka mock drill halor ka jingja khe jumai ya kani ka mock drill la penlong hakasnong lum roman umsning ka jing thmu ban penlong ka te ka mock drill ka long kumshi benta ban penkre bat banyarap yalade badru banong ki bakloi banyarap lem yakiwe. Hakate ka sngi lawan ban shimbentalang da kita nak trekam sorkar paper. Kuna jadi jumlah banyak betul ba sekenal jadi jumlah nang ba pila dan itu telah berkembang pada hasil pada makro. Dan betul di dia mau ikut yang berkendak yang kunjungi ki makro ki paper habis kita ki paper Namar menyokong laporan kita di first responders kita sosial. Syarawan katanya NDRF, syarawan SDRF, syarawan kita lalu agensi yang menyerap kita mafiri kita lah menyerap yang ada. Tertib kita
Lagi dan kam mentibur di kiri kenapa untuk orang tidak di first responders. Uwe na kibuki ni try nong penyaj ya kasiat khnam tho tim bat nong wat jing tip leng ba ka right to information uba Dennis lengdo menta ka singi ulaya tho ba ula shem ma kibuki ski ba penyaj ya ka counter siat khnam tho tim bala itu da ka sorkar kim shem la pen thamai ki license jongki wat la da ka sorkar kala pan jing pen shai na ki habakran hakila pathai khubor uba Dennis lengdo ulaong baka por ban pen thamai ki license kala kut hakalai phawei tarik ulaber hajar huar barbo jingkeli da ka bawong hatu kamlong bean ban penyaj ki counter seat khnam balatip kum katir counter klem ka jing pen thamai ki license jongki hakabai de barkani unong war RTI ula kerpa de ka sorkar bakan penjalan shu ya ka por ban pen thamai ki license ini license jongki sebelah chu da sorkar nada em kamu penyaj kuntar kalong bean nalong tang kerpa sorkar ning ba buat bikmi ikne kam makin subha man le lok ni khnang ba man tip nei gyo bar play kontar jongki sender new but kem du brom su ke buat ng sogar limbak ni at ay lab jing side ng bubon kim juk pon ni mar new no kilesen jongki ak por babu te da kani ka jing sai ka pin phang ki ng kerpa jol lem na sukar kan subha man play lat ang tindan biang katrik khnang ba pelak ba jim lang dakani kakam kinyo ban pen khamai sen ki kada kung san ba bable ki bukis kim laban renew ki lesson ki kada ulang kadon kani dan current agreement kabaga kalong semri e bhai bagi menyo dan agreement lagi try non gibong bang dan agreement ni fi ti sai kan ya kadukan ngilem no tikni kabu ji e ngap kung jing lap babun kontar kim julan lesson yung tiya klem lesson Nundai penyaj yaki aku lukan mentip. Halok ni dang nyuwan sekat ke ban nyuwan. Utan saya. Pada kitu ki khubor ngla poi shika bakun tar hadu bangin de yasham biang khublei shibun.